Kibor Kakasi Hills Autonomous District Council KHADC hapok jingelam ke kong Magdalene S. Maulong kum ke Executive Member in Charge Forest lembat ubak balajit Rani MDC ke Nongpok Constituency Patki Officer nang ta Uspassion Siliang Lingdok Right Sokwai Kilak Hir Syah Kasnong Ladok Banyakan penbet halor ke kendrum kenram ke balak mi ha ke jinglit rat kibor ke KHADC na lailat bit ya ke jingtung jingtep jeng ki kato ke nengut kinong syong snong ha ladok. La ban kedau badang ha ketio balak idno la mi ke kendrum kenram ha po ke snong ladok ha ke ba kinong syong snong kilak keno ba kibor ke district council na lailat bit kilak tombo da ke prat bat mic napang ye ki jingtung jingtep jeng kinong rep kibadai kinong syong snong ke ladok kibala rep lariang ha po ke ceka bahap hapo ka jingpe jingmi jang ka district council kubor ka balami ha kipor pada kani kesngi ha pada kaliang ka jongpi pilaya lum pilaya lang berkum juru ban pensngau ban pensngap ye ka jing ban nilai iling bakilat pathai kubor hooj ngam shimla suk ban shush ngap jar kelam da wan yuk kejan kelam da wan banya sngau banya sngap lang kham tam na ka benta kinong shong shnong pada kaliang ka jonggi ka department ngiwan hang niru banya suk dang don mo kalat kelenti binang ya keren ngatrai piru bikwa banyasuk dai nam dai tingiru na kaliang ga jongiru ngikwa banyasuk ke ka ba pila keren mene kilurang ma syakmat kila pensngau pensngap na ka benta ka jing julor ka jongpi nam ta ki jing tung ki jing tep kendiat na kwa ban ong yipi ka bor bat ka ikhtiar na jong ka district council ka long banyada yo upo yo sam jong mo ki staff ki don chi feel plantation ki prepare Teng ni teng pun kita kinong yalam ru untuk KM in charge. Teng la syak tamput. Kipat ba ki bikin keno. Ada ka department kala dia. Ka department kala ai pat syaki wai kham jing nang jing tip. Henry pat hakani ka sngi ya ka ba pi don lang ni ka por. Haringkat lang kita kisaki kisatar ka bangila don hang ni ka por ru. Na ka liang ka jong akum ka EM. Nganum syong than ngan ra ya ka kubor sya chief executive member UCM jongi ka ya sing sim halor kani ka benta ka ba pila pensngau yang haringkat lang ka jingdon jung local MDC bat na ka department hi bro away na ka benta ka compensation na ka benta ka jingsiu ka jongpi ngangit scam pirupin ailat yang akum ka EM ngan ra kani ka mat ha ka executive committee ka jongi ka bansa longshen na ka benta ka jing sngau ka jongpi na ka jing ut ka jing nam ka jongpi but ngakular scam hiru haringkat jing MDC ngin tray lang hasenda ngim kwati ginyatan para mangingin poy siya kanu ka jing sniu ka basuk pan ka dokti ka bakasuk banya banya ko basuk banya sniu ringim kwa pa kita ka ikai banja ka shnong kata ngidam ka jing kit kli ka jing bakli ngim suk ila diru ban om bakram da wan yu asngau dala ka jongki shko abini ka jongki kamat ro bana kaliang ka jonga kum ka EM forest nganra ikani ka mat ka bakum kilong kemi ka lapin snow ni ka pot kili orang ba ka kren na ka benta kita ki jing julor ki jongpi ngangit scam ba pipin aila ingi shipor arpor ka ni por bingila pat banbu ikani agenda hakmat ka isi ka ban salong pat na kaliang ka jonga kum ki in charge forest di tangkat ta kendiat ngangit scam bangi baro ni kwa ka jing ha ka jing suthu jing mut mo ngangit scam ba piru pidan hang niru nam ta ka jing kit kli ka jing ba kli ku bless you jong ka department pat mangaru kum ke EM hakan ke sengi hajing don ringkat lang jong local MDC di Pak Balajit di Lingdok Raj secretary Raj CFO but in charge jong ka Riboy ba Machuel o iba ka compare Karsati hani ke sengi ngilawan banyu kejat apa snong lado kumba playo ka kubor ka balami ling ba kilat pathai kubor but nakaliang ke jong ka snong Pak nakaliang ko jong ka department wilayo banya syong banya penben Pak nakaliang ke jong iru kumba pitip kabor bat ke ikhtiar jong ka district council kalong banya da ya uput ya usam kham tam lilai ngidon ya ka plantation ke jongi hangni hapo lailat te ngakerpat ru na ka benta kinong syong snong nang ne syakmat tada kidon kanunu ke jing temu ha ka baki kwa bandrep bandriang dan ka jing temu ka babaha ka jong kiru ka kerpat iki bikin wan ha kalenti ka badai kalenti ka ba
ni day bengin yakren lingba kita kinu lingba kita kijing kerpat ke jom kiru bikidan kami kenunu ke jaka namar ngis nguthu syai namar ba kum kini ki situation mo ke ika kamram ga jongi ga dong banyadai ka property hi jonga district council you put you sang teng teng ka khubor ba mi shabar kan lok da kungwe mo kindon gi ba kenno ban kentho kin ong ba ngila de ngila lilam ki jaka ki putah de ngi kwa ban ong phi ba ka kamram ga jongi ka long banyada na ka benta ki jaka ki putai ka jing don ka jing em jong ka council hiru bat na ka jing shim khia jong i local MDC ngila lek mi ngila kendu hiru inong jong snong hadu i secretary snong ngila ya don rang du i rang ba snong bat ban pen shisha na ka benta ka jaka ka ba laja pat ka tu ka sngi am tau pot usam bat ngangit scam hiru ba kum ka council ngidon hang ni banyak trelang ban wara ka jing bha kham tam aka bayadai ba ka jing pen bet pot usam kaba kalong shisha kwe na kamat ba ka issue kaba ni kisngi ni jia kren bengi jia thir na kapor bat na kalian ka jonga kum ka em ru ngala shem ya ka jingkit khle bangan ya kren hiru ya UCEM haringkat bat ka isi ka badon hangte ya ke ek pra kilat kilenti ka bangin shem nang yesha khamat ha ka bayadai ba ka tu ka incident ka jingja ka baja hang ne plantation ka jongi ka shibuan kalian ka jonga kum bai lakren mene ngala betha bat ngala ong hiru haring kat lang kiri orang ba padon hang ne mene ha meeting ngala ong yeki ba nganra ikani kaman syaka isi ha ka jing don ring kat lang jong ki CM bat ki para EM bat ngingit scam ru kan de ka we ni ki agenda ka bangin se yakren pat ha ka tu kapor kumnu bangin shim ya takasin jan syakmat ban ngingit scam hatu hadin kat tu kat ni por ngasala pat ban ai ka jubat minta ka compensation ka jong ki